Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. दादा कहाँ से आए आप लोग? इधर से कहाँ से? सतुल सतुल बांग्लादेश में जो हाँ, और यहाँ से फिर कहाँ जाएगा? सीमेंट मतलब है सीमेंट फैक्ट्री। सीमेंट फैक्ट्री कौन लेके आया था? दलाल का क्या नाम है? अली हालिम। हालिम का घर कहाँ है? सतुल सतुल। अच्छा, इधर से आया, इधर अनफेंस से उधर से चला गया है? अच्छा। Namar ka jing jelai pelat ka jing wanrung tu ki Nong Bangladesh na Khappud ka Assam bat ka Bangladesh ka Sarkar Assam kala shim ya karai ban ai Laisen Suloi no ya ki Nong shnong ha Khappud bakin Ïada yalade u menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sarma u Laong ba ki jaka ki baha Bhadubri Nagaon Marigaon Barpeta South Salmara bat Golpara district kin yo yakani ka Kabu bakila banthit Suloi bakin Ïada yalade na ki Nong Bangladesh namar baki don ki khap ba ki Nong Bangladesh ki wanrung bathom da ka bor lingba ki Khappud u Himanta ulaong baki beriu ki basyong ha Khappud ki don ha padang ka jings ir khamtam hadin balami ka jing yakan at ha kari Bangladesh ulaong baka sarkar kan ai pisaya ki banthit Suloi hanrei kan shuai tangkalaisan bat ki hap thit hi ulabanru dakabaong ba kaniga jingdawa balas lembha na ki Nong shnong ki basa ha Khappud hanrei ka sarkar ka baminswa kamle AA. Today, Government of Assam has taken a very important decision in our cabinet. We have Assam is a very difficult and very sensitive state. Today, we have decided that we will give arm license to the eligible persons who are residing in remote area, vulnerable area, and border area. And we will encourage our original inhabitants and indigenous Indian citizens to apply and take arms license as per the eligibility provided in the Indian Arms Act.